kong. Kumno ma phi long? Wat i mama. Kumne hi hangta. Kong. Ma nga peit ïa phi katno ma nga isynei. Namar ma phi duk. Te ma nga porkhat ba ïarap noh ïa phi mynta ine sien. Kong. Ma nga don kato dukan ha ïew. Hynrei ma nga ito trading license ym don. Te ba ma phi shong lang noh bad nga ito dukan. Ma nga pat ai kein ito bai sngi ïa phi. Ne kumno ma phi pyrkhat? Ai mama bapli. Mama, katno ngan sngew ïa phi ba phi la ai nga kat kata ka lad. Bad nga kloi ruh ban bah khlieh lada jia kano kano na ka bynta jong phi. To kata ma nga la sngewthuh, ma phi sdang noh kato lashai. Khublei shibun mama. Oh, kane kane bro, me ka dukan khan ngi dei ban check bha. Kli kli kli. He bhai, tum trading license hai? Dekhao to. Em em bah, wat kylli na uto. Nga dei ma nga ka trai dukan. Balei phi donkam aïu mo? Em, ngi dei kiba check ïa ki trading license. Wah, ïa ka dukan Khasi ruh phi check trading license? Oh, ka dukan jong phi se kane. To kata ym soi ei mo. Kong to banang. Kong. Ma nga peit ïa phi katno mynsiem jong nga ka pang. Marwei marwei ma nga ïa phi katno i bang. Te ma nga pyrkhat ba ma phi sa die noh bad nga. Ne kumno ma phi? Mama, ïa kata te ym ngan da pyrkhat shuwa. Em kong. Ma nga mynta mynta hi la kwah sa die ïa phi. I love you kong. I love you kong. I love you too, mama. I love you too.